ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka 3 Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise ka JN Suzuki Shillong ka badan ya ka slam di thok arsaka ka snong moblay Shillong bat halat thalabo murolong jawai dangshan kala palat Paidbah ki arli ki Scooty arsaka ki ba Thymmai ya ki bala tip kerteng kum ka new Suzuki Access 125 bat ka new Suzuki Bergman Street 125 Bluetooth Edition ki ba dunaru ka jingbam than ya ka umpanyang petrol kata tang shilitar ka jingya linti ka basan phupra kilometer hapo Shillong ka JN Suzuki Shillong ya ka bala seng hau Bniah risau arajar kat kendai kala buat thong ban pusok ki Paidbah ka lek kawan da ka pinmi ikni ki artli ki thok ki ba Thymmai ki ba klan bor bat ki berap ru ya ki Paidbah nong penot kam ha ka lek kawan bat kara karong kani ka showroom ka terwaru ka exchange offer ha ka ba onla ban keliang ya kanu ka scooter bait ka barim na keliang juki bor penya ki la pentep ru ba ki nong thiet ki la ban register ka thok tang hapo ka shitayo nadu pakila thiet ikani ka thok Suzuki arshaka ba Thymmai pantip khampanya shushu la ban phone ha kini ki nampa ha Shillong pra khandai nyo saw san rr saw rr bat khandai pra nriu lai non nriu pra r not lai kat ba juai pan khandai lai nriu nyo nriu not saw khandai bat pra saw iwe san khandai lai r not pra iwe ngai khublai phi baro bat nga khot ngo bahai phi nakaliang jongka JN Suzuki bapin dan bentalang bat ngi hakane kapor hakabangan Batai shpangki products ki bangidan menta ti nga khot ngo bahai phi bapin ship bentalang hakane ka product demonstration ti kabaning ko ngai ngin page menta sekaliang kamon jonga kedeka ka model kabangan Batai menta kalong ka access special edition Bluetooth enabled mo ti kani ka model ka barang shmi Thymmai menta dang Bniah hau Bniah Oktober ti ki features jong kani ki long ba kabaning kong ang PEV kani ka headlight features kumba PE ka headlight assembly mata ka ki LED which means ka khamsuk ha ka por ba piyat man miat ru nomor ba ka lighting ka fluorescent white ka khamsuk ki khamat ru plus PO ka 180 degree illumination ka pasuk kan yarap ki cornering kam ti kini ki daytime running lights ki LED kamlong sporty itnat bat kibam duna bateri ba ti kawai pat ka benefit ka bangla Batai kadi kani spang ka fender kadi ka steel fender kani ka steel fender ka IV artli ki jingmentoi ka paningkong ka IV ya ka balance ha ka por ba fi corner kan nomor play ka weight ka center hang ni te ka mula fi corner sha ka right dan ka left it will give you kan IV ka stability kan ka baar ka benefit pat kalong ba ha ka por ka ba fi impact ba fi lumbuk na fi tenra ya kanu ka surface kani kan IV ka protection na ka shock absorption nomor bali kani ka fender kalong attach directly but shock absorption assembly jong ka scooter okay ti pinangon na ni kaliang pan ka baar ka feature ka bukan Batai fi kadi ka USB connection USB port ti ka jingmentoi hang ni kalong ba pila ban connect ya ka mobile phone ko jong fi pila ban charge aku nak por ka pi pendan kami ko Scooty provided bagi engine kaya kan okey tadi feature ka boot space kalong ka bahe ba ti ko baru ngitim ka access kalong ment dan kalong yahap ban kit bone ki mar and kam ju compromise pat ya ka mileage ke pada ka power ground clearance ru ka bahama 166 mm kalau ka bahek tam na baru ki scooter actually ti kata baru kaya rap ha ba piyatnya ki surok ki ba sniu kawai pat ka feature ka bangau ka Batai fi ka dish pangka Bluetooth enabled console apo ka access special edition ka jing mentoi ka ba pila ban yo leng ba ka ni ka feature kalong ba pila ban view ya ki incoming calls ya ki incoming messages ki WhatsApp pila ban view ya ka turn by turn navigation pila ban tip hey ka jaka ka ba pidon pila ban tip katno kan simpor ba pin poi ha ka jaka lena ka destination ka ba fi kwa man poi katno ka distance na ka initial starting point hadu ka destination point ka ba fi kwa man poi
Kita berok kilang ki feature saka Bluetooth enabled console kan. Kita nyarap kamtam la rapi ya jaka Scooty hak jaka kiba pimpat ju yat menor kan. Kawai pat ke feature ke bakang kuat Batai fi kadeka storage capacity kan. Pindah pet mata storage capacity kalau ke bahek du na baro ki scooter ke under seat storage bunker pilapan store around 21.6 liters kan. Kaya rap especially rafi dan kimar ki babun bankin at the same time kam compromise ya ka performance pat ya ka mileage kan. Sa kawai pat ke feature pinawan syadian menta pini kan ka fuel tap kan. Haki model ki berim pini ki fuel tap ki long hapo ka seat kan. Ndre kan ya pementa pat ke fuel tap kadan habar jongka body jongka seat which means ka kham sup ya unong nya badi nong syong ka ba pimdan kam manhiar so put nong shabi play ka jaka tap and sa fill petrol kan. Kita ki long ki features ki ba Papan Batai fi kan kapor. Tesaka waipan gidan ka Bergman Street 125cc. Baro artli ki scooter kidan ka 125cc engine. Ka difference ang niya pan ka Bergman ka IF ka comfort. Kada fitmu manik jengai kani ka scooter kaya ha pa yapi kan. Ka foot rest ka footboard pindai kalong slightly angled down which means ka IF ka comfort ka por fi ya jengai. Okay, kadan baro kani ka frontal footboard ka ba fila ban stretch ki kejap jong fi nda fila ya jengai kan fila that kan. Okay. Sagawai ko feature part kan ni fi kini bro kelawan lagi daytime running lights LED again suk ya fi you get 180 degree illumination kan suk mahai pi hapor pi yat menmiet fila ban view ya ka surok ka jong fi ya kelen tiat jong fi kawai pat ko feature kelong ba kan ka light kalong kam here chapo which means ha ki por ki ba kalau karben ma fila ban i kelen tiat jong fi kan. Tak ada benefit kan. Kebaar ke benefit keba kani ke Bergman 125 but ka access 125 ki share kalau kade ka Bluetooth facility kan. Bluetooth feature kan. Ka console hang ni kalau kumju features ki long kumju pila ban view ya ki missed calls, pila ban view ya ki SMS, ki WhatsApp, ki turn by turn navigation, pila ban pet ya ka total distance, total time, estimated time of arrival naka lenti ya jang pi ke destination ke jang pi kita bro pila ban view saka wai ke feature ngalapan pun EF ya kene ka Bergman Street kalong ba kadang nunu kill switch hang ni pinawan sini kalong kum ke motorcycle ni kan ha ka ba la rapi ko aban start ke engine ni ben me itu switch yang cepat and then press bang sashi scene press and release bahkan start ke engine ni kan. Kani gi khot ka Suzuki Eco Start feature kan ha ka ba pimdan kaman press chislam yu ignition hi kan pishu press release kan sa start yang ta kan which means kan save ha ya ka live ka jong starter technology jong fi hang ni kan sa ko gi feature ka bang aku aban Batai fi hardly features actually ka bang aku aban Batai fi pang ka access 125 disc special edition Bluetooth pat ka Bergman kalong ba ki ai fi ya ka instant pickup kaba longer feature kaba finum yo i na giwe ki brands kan nomor bale ka weight ki jong kini artli kalong very light compared with competition Suzuki ha ka 125cc segment te nomor kata ka pick up but ka handling kalong very smooth very good even ka weight jong ka access 125 on 103 kg curb weight include lang bat ka petrol ka engine oil ki oil filter but baro ki consumables but kani ka Bergman 125 Bergman Street 125 but Akia 110 kg including oil, engine oil, oil filter and all consumables kan. Okay. Di ka jing mentoy jong ka Bergman pat ha ka commuting pat kalong ba kani ka scooter ka IF ka maximum control ha ka power ka ba fi corner kan. Mar palai ka design jong ka Bergman pin depet kalong very stable kidan bun ki jaka bakal air kala apan yat very easily nang ni nangkai nak kata kadao ke surface to air tension kana ka surface air resistance to surface kaduna bahagian tak kadao ha ka por ba fi corner bro ni kaya rap ba fi kan stable kan long stable ben umdai kum ki brand sa ka banda fi corner than da fi ya particular speed da high speed da fi corner knya kan ni fi nom da kata ka problem ni kan same with the access to kan kita ha long di features ki pa ta fi so wai ka feature pat ngak ni fi hang ni ha po ka Bergman kadeka under seat storage capacity
Kum ka access 125, ka share ka ju ka under seat storage capacity ka palong 21.6 liters. Ka fuel tab kalong hapo ka seat under seat, which means ka eye protection if naka slap, naka jabo jaban ki blaban rung po ka fuel tank ka jongki. Okay. The fuel capacity jong ka Bergman 125, Bergman Street 125 ka is 5.5 liters. Ka fuel capacity jong ka access disc Bluetooth special edition kada 5 liters ke. Ka mileage ka kini bro artli ke Scooty kana IFP ha po ki Shillong roads along around 58 kilometers per liter. The most fuel efficient scooters of today. Kide ki access 125 but ka Bergman Street 125. Play shibo nang tak por jong ki.